Haga jinga kai fast T20 hapreng ka Sri Lanka Persia ka Bangladesh. Haba pai shak ne jinga kai ka Sri Lanka kala khor ka nam chop hadin bagalala bat pelim ka Bangladesh dan nyaw wicket. Haga jinga kai Wimbledon semi final jongki kenthei hapreng ka Belinda Bencic Persia ka Iga Swiatek. Haga ne jinga kai ka Iga kala khor ka nam chop hadin bagalala ban pelim ka Belinda dan riula ar ban riula nan. Hagway par kecinggal kai semi final hapreng ka Ariana Subalanka Persia ka Amanda Anisimova. Habo pai sheng kecinggal kai ka Amanda kala khor ka nam chop hadin makalala ban pelim ya ka Ariana dan riu la sau lan riu ban riu la sau. Haga jingal kai European Women Championship hapreng ka Finland Persia ka Switzerland. Haga kecinggal kai baro artali ken hun ki khai da marshigol hadu bukot kecinggal kai Baria ka gol penia khai ki theyele kai jonga Switzerland ki layo ban tap hashwa ban kod ka jingle kai kata ha ka minute ka khandai peu plus r baleng bagan ki jinga khai ka Switzerland ka layo ban rung sha ka quarter final leng ba ka goal difference kat ba ka Finland kala du ban rung sha ka quarter final. Hagway par jingle kai hapreng ka Norway Persia ka Iceland. Haga ngi jingle kai ki theyele kai jong ka Norway ki la khur ka nam chop haden ba la bat lem ka Iceland da saulan lai. Baleng ba ngi jing chop ka Norway kala yo ban rung sok sha ka quarter final kat ba ka Iceland kala du ban rung sha ka quarter final. Haga jingle kai MLS hapreng ka LAFC Persia ka Colorado. Aba pai sheng ngi jingle kai ka LAFC ka break ken hunia le kai jong jirut kala khor ka nam chop hadin bagalala ban pelim sok ya ka Colorado dalai lanot.